Paralong kawai kacing kabadan ha kacing imcungi kadai ba ngila ya compare yalade bat kiwei pan ha ka ba bonsten ngila lengo bat ngila perkhat halade ba balai ki biang kibin bat kilong successful bha ha kacing im kacungki hanre yalade pat amlong hanre ngim persang pat ban sngotho yalade Parlo kacing yal enti bat kacing mut cing perkhat cungi uwei pa uwei kamlong kabaya kacu te kan mau lada ka dok ha badon ha ka kwa ban her sha sun kum kisim ka hab ban perkhat cheleu bha ha ka ching im ka chongka ba kam dei ka basuk wala kala chingi ya ka duriau ka bayar bha te ha kene kisngi ba mata namar bala bon palat ki social media kane ka ching pelmlen ban compare yalade bat ki weipan kala kala long ka basneu palat ha do kata kata ha ka ba man la kasngi ngi la shui i ba tang ya ka ching success chongki wei bat kum ta ngila stang ban kwa le lang bat kwa ban pen bot lang kum bale ki we han rei ngila klet pat yala ka sap la chong te kum kene kicing perkhan suki kala pelong yangi ki breu ban sngosi bat do cingkermen ha ka cing im chongi nakata kadau ka story mata kasngi kadai na mata chong kito ki bala chupal mlen bha ban compare yalade bat ki we pan te sapen bat sasngap ya kene ka video hatuk ka bakun bat to like ru ya kene ka video haswa ban sedang lemar ba kane ka story kan chien ya ke ka ba phila prakhan te la don ka we ka shnong rit ka ba kham changai na ka sor bat saudong chong kata ka shnong la don ka we ka khlau ka ba he ba ka ba tap da ki senteu sudah te ha kata ka shnong la don ru uwe ukhna shrang uba karteng unathan uta ukhna udai uba tre sitom bha bat uba chamnot bha hanrei udon pan ka wei ka ching pemlen ka ba pelong yu ban sngsi ha ka ba man la ka por barobor ucu compare yalade bat ki wei haba upai ya uperlok chung uba karteng uliam barobor mu ucu yo best grade bha hapo kelas kumta unathan ula perkhat halade ba ngaru ngakwa ban smat lang khampalat ban yu la don ru uwei upara merchan baya sa lang bat uba karteng urian bat ubalong ubarius pa bha hangta unathan ula perkhat halade ba ngaru ngakwa ban bon pisa bha kum te haba ulai i yaki kato kane ki bala ban mare stat bharu unathan ula perkhat halade ba malai ngamla ban mare kham stat ban yaki kumta kini kicing mut cing perkhat kala pelong ya unathan ba don shu iya kacing hun cing suk bat kacing kemen ha kacing im kacing cup lek cimut bha ha ki kam ki jam chong bat cukwa hiru ban lek kemen ai te man la kapor ula cup perkhat halade ba malai ngamla ban long kum belong ki wei pan te ha ka wei kasngi uwei utmen ubastad ula wan chengo iya kata ka snong chong ha ka ba borok ki cu khot e ja da ukran pacu uta utmen barbar ucu sneng ucu krau ya ki breu daki kenten ba cicai bat daki kenten badon cengmun kumta unathan ru ula lech sabron uta utmen bat ulong artan kranpa ngala tres tom sisa hanre habangai wi ya ki wei pat ki bala khamle bha banyanga nga sungsi bha sisa ba nga sngo ba ngamla banlong kumbalong ki wei pan ukran pacu ular khe badul ong artat ba la shai dang step tuan ha wei udang temen ubadon ha kane ka sinong kumta pin sa syam barok ki jubab jongpi hangta te ha ka step ka babon unathan ula lech shauta udeng ha ka ba ukran pacu ula ap lampa yu hangta bat ula ong ya unathan ba pai bha saudong jong kane ka chaka nathan ke ap yo i kumta unathan ula pech saudong jong kata ka chaka bat ula ong kranpa don sipun bha kideng ki baye pher don ru katok ne kideng ki bacrong bat don ru ki balongkon don ru ki badon sipun bha ki so bat don pat ki ba em don so ukran pacu ular khe bat ulong artan manta perkhan lada une udeng so apple u compare yalade kum udeng so kokonon bat unong artan balai ngalangkot bha lane unong udeng so kokonon ngakwa bendon ki so bathiang kum bathiang uso apple te kum dapat kata kakam kan long unathan ular khe bat uong artat ba kata kakam kan long ka babej keren pa te hadeng kata ukran pa ulak keli ya uba oke menta ya tho yanga kumno kane ka khlau barok kan sngeu ya phi unathan ulak chubab ba kan sngeu suk ba bat itnat ba bat barok kilong renti ba
ukuran pacu ulong ya uba makiru kidei ki badon cing im kumodon mangi uwei pa uwei udeng badon ha kan ka klau udon la ka chong ka cing im bakarpang chongki kumta ha ka cu kapor uwei pa uwei ubreu udon la ka chong ka cing long bakarpang chongki udeng so epel upen mi ya uso bathiang bad udeng ku konot pan udei bacrong bad baklain bha kumta ki ya pher bha hanrei ki ne bar arpan kidei ki ba important bha te haden kata ukran pacu ulayalam ya unathan syacan ka wei kapung hangta don sipuan bha ki dokha bacngi ha bad hasuin pat don kisim ki bahir ukran pacu ulong ya uba manta mudur lada ka dokha ka ong ba ngakwa banla her kum kasim hato kata kan long ka badai unathan ulong ba em kata ka kam long ka badai yaki dokha baro lashna bacngi ha bad yaki simpat lashna ban her ukran pacu ulat khe berluong artat da ka baca cai te balai pan philakwa banlong kumbalong ki wei pan phidon la ka chong kalanti bad phidon sibun bha ka chinglong ro hakaba phimpat cu i teng ya kata te tulong ki ba kut chimut halade bad tu ya chaprang halor kata kumta haden ba ulai sneu ya kita ki kentian chong ukran pacu mau ulak kala ha ka chingmut ching prakhat chong u bad ulak sang tho ba borok ki breu kimlong ka cu ki ya pher iwei halor iwei pan bad ka ching compare yalade bar ki wei pan kadai ka bang ra ya sipon bha ka ching cencar bad ka ching sneo te na do kata ka sngi u na than ula sange ya kata ka ching compare yalade bar ki wei pan kumta ma u ula stang ban focus halaka talent na chong bad halaka kam la chong kumta suki ka ching shania halade ka wan phai biang ka ching im chu una than manta ka stang ban snge fresh bad la snge exciting sa chi sen biang te haden kato kan snam da ka ching tre stom ka chong u na than ula te ya ka wei ka business la chong bad ula klolong ru unong ai museum u ba krau ba hak shnong bar ko wei te haba ki wei ki kli u ba hakano kar kwam ula klalong successful ba ha ka ching im chung u ma u un khe bat un ong artan dalelei wat chu compare yalade bat ki wei pan lada ka dokha ka persang ban her maka barbor kan sngew yalade kum ka failure hanrei lada ka fokus bahapat ha ka chingchingi chongka hapa maka kan long try ya ka duriau barok ka wei te kan mau ba ka sngi bat ubanai kim chu ai chingshai ha ka chu kapor hanrei ki ne baro arpat ki dei ki ba important ba kumta tuwat yala kalanti la chong ba to ya hala kalanti la chong khnang ba ka chingchop ba shisha kanwan happy sisen ka sngi te lada pi sngo tanat ya kane ka video chonga perlong sngo bha like bat share ru shaki perlok chong phi te tangkane hi ngin sai shambiang ha ka next video khublei shibun